Laingut ki MLA ki bakan thop yu ba Samlen Malnyang Soyong ba Jason Saukume Maulong Sning bat ba Hamletson Darling Milliam kila hiar na kashuki kum ki khot jangka yeng dor bar thau an ka Megalia MLA na kishit hi ba kila tho sha usong knor ba met ba lungdo ha ka santarik ukala lungkon uba Hamletson Darling ba uba Jason S Maulong kila job ha ka election 8000 khatphra na ka Seng People's Democratic Front PDF kat ba uba Samlen Malnyang ula job na Soyong da ka tiket ka Seng HSPDP kini kilangut kirang ba ala antat ba kin makia saka Seng San Perthai National People's Party NPP kabaki sngo shngan bat tikna ba kin job ha ka election 8000 arphulai banwan ki khubor balai yo ki atho ba ha ka election 8000 arphulai amdon uweiru MLA uban nur ban kam ba undang job kasong ha ki kenrat lani ki voters ban sam score ki shakri pad ba MLA jungki menta ki kenrat lani ki voters ki dan halaki kti ya kabor ban penjob ni ban penrem ki shakri pad ba bakin jet ha ki election 8000 arphulai jonga hapo sing konsensi bag karai la option tu kan ni brai beladat balik lai ka tama ka cingkersan ka pura ki omba ini kai no sa MPP mar baki wa bakin train kan bahan nam konsensi meninjau kata kesokal kebaskan baksam ke baklan bangila banyo kesinsa kamha tentang kita ni kejelah itu jadi misalnya mentang sini kumu MLA jamaah kelas yang bersih kawan kong hi kalong ba bila ia cewek parti banjornya sekal parti FPP jekum ta nak dengan jonga hi ngasau ba dahi pemirisan kalong bang yoi ba ganika sarkar jongi po mekania kampun sini kawan ke coalition government TKI ki bagi kuah ban klan ban yo no tang ke parti ban yalam ya ke sarkar ka babiang ke baklan ka bang ban ki jumun toy lupai ba ke hadin ke jing yoi de le jengbot bat dinogersan ki nong yalam ki ba kaman bat nila song de lang ka kui ke sol ka wi ke jengbot bat ki ong ba kala song de ban le sa parti ba kamhe